Kasingi ka ba arspasan haga kateng pau kun musim bakut awet. Kutra Jisu tu pensle ingi da musim bakut jongmi. Ka gospel ka kum Yohanes kalenong ka ba khatsan. Ngalong uding sa wan basisya barukpa junga ulong nong semar kper. Ya kitenat baro hanga kibam seiso ungorno barupun khut ya ketenat ka ba seiso khnang bakan dup kham seiso. Ya pi lapun khut lupa da ka kubor ka bangalakran hapi. Tu yai sa hanga bat ngaru ngan yai sa hapi. Katanat dala di kamla ban seiso lemda ka yai sa ha uding wan. Kumju ru mapi pimla ban seiso lemda pi yai sa hanga. Ngalong uding so wan mapi pilong kitanat. Jar ubay yai sa hanga bat nga ha uta un seiso sibun. Namar klem manga pimla ban le ai. Ya uta bam yai sa hanga an bret no kum ya katanat bat unyap terkong ya kum kitini kitanat an lumlang bat an bret ha kading. Bat antang ye ki hangta. Lada piaisa hanga bat kiktian junga kiaisa api. Pila ban pan kat bapi kwa bat pinyo ya kata. Kani ke pendan buram ya ukpa junga. Bat pin seiso sibuan bat pin long kisanran junga. Nga iye ye pi kemba ukpa iye yanga. Tu yaisa ha kajing iye junga. Lada pi ko ngu iki hukum junga. Pin yaisa ha kajing iye junga. Tik kembang ala ko ngu iki hukum jung ukpa junga. Bat ngasa ha kajing iye jungu. Ngaya thu ya kani happy. Kenang baka jingkemen jonga kan dup don happy. Bat baka jingkemen jong pi kan dup long ka bapura. Ka hukum jonga ka long kani. Tu ya iet mar keliang. Kumba nga iet ya pi. Ka jing iet bakrau tamba ubri ula bandon na kabenta kilok jong u kalong. Ban IT la ka jing im na kabenta jong ki. Pilong kilok jonga. Lada pile ya kaba nga hukum ya pi. Ngam khot syu ya pi kisakri. Namar usakri umtip ya ka jingle ukenrat jong u. Henry ngakot ipi kilok. Namal ngalayo tulut hapi kat kaba ngalayo sngau na ukpa jonga. Day mapi kibala jiet ya nga ken ngala jiet ipi. Ba ngala tung ipi. Ban let ban mi so sibun da uso ban yaisa. Ti kumta ukpa una ipi. Kat kaba pipan na haka kerteng jonga. Kanite kaba nga hukum ipi. Tu ya iit markeliang. Lada kapertai ke isi ipi. Pide ban kan mau bakala isi syuai nga. Bapinda day ke jong kapertai kan jindala iye yapi kumyala ki jong. Henry manga ngala jiet yapi na kapertai. Bapim day ki jong kapertai. Day namar kan ni kadaw ba kapertai ke isi yapi. Tukan mau kumbang la yatu yapi. Don sakri ba kham kraw ban yala ukan rat. Lada kila ban ben nga yapi rukin sa ban ben. Lada kila ko ungu ya kaktien jonga ya ka jong piru kin ko ungu. Henry kinle ikini baro api namaru pilong ki jonga. Nabakim itu ya uta balapa yanga. Kin dala kit pop lada ngam sim lawan ban keren haki. Kumba kalong menta kimla asyu ban sa iksan ya la kapop. Jar ba isi yanga u isi yok pa jongaru. Kin dala kit pop dala kit pop lada ngam sim la le hapdeng jengki ya ki kam kiba 4 judon bale. Kumba kalong menta kila yo iya kata kabangalale bat ki isi yang bat yo ukpa junga. Kemban pensisya kabala tho hakaan jengki kila isi yang klam daw. Haba unong pentengen unwan umensim jong ki sisya bawan na ukpa umensim banga hingan sapa na ukpa. Uta sasaki yang bat mapiru pin sasaki yang namar pila don ringkat bat nga nadu kabas sedang. Ke gospel jong utrai. Kejingero yami ku Chris. Ha kalunong ka bakhatsan ngiu i kawi kadur ka lani kadur ka dak kasin ka ba ujisu upen i berkata kadai sapang uding so wan bat kitenat. Kitenat bar uding so wan. Ujisu ong usang ong ngalong uding so wan ukpa junga ulong nong semar keper mapi pilong kitenat. Kitenat ka ba yesa bat nga kan seiso. Bat ka e ka ba uble ukpa ule ong kumno upen kut ya ketenat kaba seiso. Kebaningkong kanang mangindup yo kajing im, kanang baka tenat kandup im, kahap ban sno hau ding wan. Ka klimat baka tenat ka skalat no na uding wan, lan kahap no na uding na umet ba, hakata klimat ka tenat kan sayap terkong. Kabaar ka tenat lada kayaisa bar uding wan, amdai tang bakan im, kan salah ruban penmi islah, kan salah ruban penmi iso, bat kumta terter. Lada kamdan jing im, kanomla man penmi iso, kanomla man penmi islah, bat
anum don ke ban mentoy ya kata katanat stang ban sulum ban thang no ya ka hapo ding kani ka ba uji su pun kan mau ngi iwe pe we teng teng yo le singi kum sarong no yung isngau kum la na la di kam tam ka jing em sim ngi sngo ba yo le singi biang teng teng ngi kilet ya ka jing mut ba shisha jong ka jing em jingi teng teng ngi don ha ka per thei ha ba ngi bit ngi biang ngi pahu pahai ngi biang ka kam ka jam ka spa ka spo po ba teng teng ngi kilet yo blei kani ka tien jo blei ka di ban kan mau ngi barobor lada de ka jing emet na ka jing em sim la ka jing em jingi ka ba man la ka singi ngi don kam ban sno ha uding wan ka klip mat bangi klat na uding wan le si ka la ban long kan sap yu i le si ki briu kin yo i mo bangi biang ka spa ka pau na ka kam ka jam tang ba ka do nuot la ne ka man sim jingi kan sayap terkhong bat ha ba ka man sim ka yap terkhong kam slam na ka benta ka spa ba pau sabar le bakan yap terkhong bat lada ka don ru kan long pan ban ka jing ban khia ngi iwe pe we ta ka daw sno how ding wan ka jing khot jingi yang iwe pe we lada ngi don ka no ka benta jong ka jing em ngi don kam ban sno how ni ding wan nang ta de u blei ong o jisu ong ba ukpa upun khuj ya ka tenat ka ba seiso upun khuj uprat upun khuj khana ba kan up kham seiso su na kata ka daw ku han ka para ba e haba prat pun khuj ka pamut kan sapang kapang tang ba la le kata pada na kat benta ka jing tmu ba katu ka tenat kan klan bat kan nangla ban pun mi so kham bahas isu henry hapor ba prat am ba por ba pendai le pun khuj kan sapang tang ba la da om le pada kan namla ban sei so ba habang iwan sa uji suru kalong hakajuk karukom kat bangin ang wan sa uji su am ngin sanang yo i ya kajing telot jong kajing em la jong ngin si i kajing duna ngin si i ya kajing yale ngin sa yo i kini baru khot kidai katu kajing prat jong ublei ba kwa ingi bangin dup kham sei so teng teng badangi keling ang balai kenrat kat bangang sedang wan semi ngadang kendu ya kani ngadang kendu ya katai ngadang hap si hap ju kajing blin basnio lani ngadang kendu kajing kai kasem kom ta ter ngiklet blei ong uji su ang ngadang prat ya pi kenang ba pindup sei so ba pindai uso ba bha bat ubasa kuhon men ko para ba e ladang isyam teng teng ka bangin ang wat uji su ngi yo ipen ban ya ka jing telot la jong uji su kwa bangin light na ka tu ka jing telot ta ka dau pen i ngi kalong thik usniang ba kersum ka kti unum sung thu ya ka jabo andre ka klemat pa sedang ban mi na ka jabo pin sei i ya ka jing tingit pin sei i ka jing ja clear pin sa sedang ban isi ya kata ka jing ja clear bat kata ka dai ka dak ka shen ka ba ublei ubetin lenti yang i iwei pe iwei ba betul lai tin ngi iwei pe iwei bat ka jing ja ne ka jing e bangi kendo rebun sin ka don katai ka jing mot ban ya rap yang i bangi dop long ki knat ki ba kham sei so su ba ka bor ka ikhtiar jingi la ne kata ka jing pensle ka bangi pediang am kanum so kot sini satai henre kan pentre kame ka jing em jingi kan yarap yang i bangi dop long ba sei so ngim dei ban klet ka jing tmu jong ka jing tenju la harangi pulih ka sithi jong jakob sithi bani ka sithi lenong baning kong dukhat ba ar ter uyaro spang andala tenju ka jinget jungpi ka bamut ka jinget jungpi menta kalalong rangba nang ta de la di pulih ka sithi baning kong skoren lenong bakhat ar dukhat bakhat lai lenong bakhat wei dukhat bakhat lai bakala kalau nang bas pau ko dukhat bakhat lai ka ongkum ni ba ublei unum tenju ingi haka ek ba kim ngat lang ki brio baro henry what apren ki jing tenju ru ublei unum sya ban tenju ingi palat ya ka bor bangi lak ban sya nang tare what apren ki jing tenju un wat lat ru kumno bangi dup lak ban sya ya kita ki jing tenju kata kare ki jing kular jung ublei nginum tu sya tenju aka ba kim ngat lam ki brio baro unum tenju palat ingi ya ka bor jingi bat hapdeng teng kita ki jing tenju bangi maru ublei unya le kat bala ban wat lenti bangidup lak ban light lan ban lak ban job ya kita ki jing tenju uni ude ublei jungi kani kadi ki jing kular jung ublei hatu pisania ne em hatu pinget ni em ladang inget uji su ang ladang piasa anga kiktin junga ke sa pi kumlong ni sa uji su ngi sa uji su baning kong ha ka jing doi ka ba kham ko preng ka ba ar de ka ktin jung u ba ka ba kham ko sa ka de ka yu kharis ba khot uji su hi ula ong u ba me nga ba di anga uyai sa hanga ngapat hau uim hanga nga hau kumnong ni sa hau jisu dak wangi pediang bunsin ya ujisu kayu kharis bakut barangi ailat ya kata bangi pediang ya ujisu tik kumbaong ka bangi syirwai berbor ladangi bam ya utrai ngi di ya utrai kum utrai baro ngi de ban long ailat ya kajing em jingi bakanang kelalong kum ujisu kajing kerku ke bakrau tam bangi lak ban pediang ka perthai kam dai ka spa ka pau ki kali ki kardan ke bar khoi kita tang si klip mat kilak bendu no
Kalak benong bangayok jingaro mentah kasngi. Sibida miet kalak benong nganam yok jingaro esok. Kalak benong bangayok kaspak kapau. La syai kasngi kalak benwan ke jingpang si sendon si klip mat kalak ben her kata ka ige bar khoi. Ka jingkar ku ke bakrau tam em. Kadak kasin juga jingkar ku bakrau tam ha ka jing em jingi. Ngila ban tips kam ba uble la kerku kerpang ngi em ka de kani. Ba kat banang mi kisngi em nginang long kum ujisu. Ngidang long kum ujisu. Nginang la ban buat ya ka jing long ujisu. Kata te pidei sisa ubriu bala kerku ne kabriu kabala kerku. Kamne gaspa kapau. Katu kawan mentah kalak ban lila syai. Henry lara pila ban long kat banang mi gisngi. Am I becoming like Jesus? Ladang iba me utrai ngidi utrai kum utrai barok ngin long. Hatu ngalong ne em kum uji su. Kat banganang long kum uji su kat ta kamut kajing kerku jong blai ngala yo pediang sisa kajing em jonga. Kajing kerku bakrau tam om yang sisien kadai bengin long kum uji su. Kabaar orang lada biasa anga kiktin junga kesa api. Dah kabakan mau kini kiktin jung blai. Kum kanuk sabang la orang mentah katu stish koren. Blai la dap kular. Unum tunjuk palat api. Bab ngat lang kiwe. Unum syak ban tunjuk palat. Bad unwat lat rupa pinlak ban syak kita kijing tunjuk. Namar ba teng-teng ba ngim tip ya kiktin jung blai. Bat ngim trek ban pulian ya busan ya kiktin jung blai. Tak kadau ngitolot mensim ngitolor no. Bat ngim lak ban yai ne. Teng-teng ngim tip ka jing kular jong blai takadau ngi khenya la di kum kita kiba jot ba pe bet ngim ngi kun si kun hatan rai ka jaka ban kiu kelas ya kun si kun hata ke kelas nursery ha jaka ban kiu ski kelas ba syawa jrong ha ka jing im kristan dei namar ba ngim tip ya ka tien jong blai to ai ke ngin persang ban sno au jisu kamtam yu khris ba khoi om dan balak ban substitute na ban kliang ya ka yu khris ba khoi ka ba ka dei ka jing sno ha ka tien jong blai Kektian jong blai kadai ban long do long senam ha ka jing em jingi ngau pia sai sien ka jing kerku bakrau tam jingi kadak kasin jong ka jing kerku em kibreu kila ban ong oh imat ublai kerku tak da uyok kali kumta ter ki jing kerku ka yeng kasam kata kadai da kawai ka bai pau sebar dai ka jing kerku ka basisha em kadai kane haman la ka singi pinang long kham jan lane kham keladur kum ujisu kata kadai kadak jong ka jing kerku kalau nong bakat ar bakat nyau om yang sesien sepang ka hukum bani tu mar keliang kumba na ya pe ka kubur jong ka niam kristan ka kubur jong ka niam kristan ladang ikwa ban lum lut eke bar khot tang ka kawai ka kentien kadai tang kata he kadai ka jing em kristan ro hakano ko kom ngin em ngila ban lum ya ka tang hai wei kentien kata dai ka jing Kajing iet ya oblay, kajing iet ya para brio, kajing iet ya ka ka babha, kajing iet kemba ujisu u iet yang iwei pe iwei. Mentah ringiat kam sakmar ujisu ong ka kentien. Ka pertai kan sa isi ya pi. Gomen ka para iet, ngakwa ban kili yang ngab ya pi. Hatu ka pertai ka isi ni em yang ngab ya pi namar bangiri ki jong ujisu. Kadak kasin ban pen iba hatu mangingila em sisian em ta kata kajing em bandawa jing isi nak iwei pan. Balik isi, am dia bang ada beri basniu. Lada ki isi yang abang ada beri basniu, beri badai ni, beri badam biat ayu. I deserve it. Don hok, kamu ngadon kaman penbaik. Henry, hatu ya pi la sya isi ni em nama pi dia ujung jisu. Nama pi yang nak bentar ke tien jog belai. Hatu la sya isi ni em. Dia oleh isi haduk mentar ke pertai kampat lak ban penia per. Ngide jong jisu ni ngide jong ke pertai. Kadang iet be ingi nama belai ngimpat julong jingwet dia ke pertai kumbalong jisu. Am dia mengilik penuit dak kambas sniu. Petrus orang lara pisyak pen sistem benda pilih sniu. Dehok syak sempat berpilih dekat. Dehok. Handai hatu pilih syak sempat berpilong jong Jisu. Hatu pilih ka pertai ka wet ya pi. Namar pidai jong Jisu. Ladang impat long rekum ta am ke pamut ba ngi kelempat yang sakira. Ha ka jing im jungi pamala ka singi. Ngi kelempat yang sakira hasnong. Ngi kelempat yang sakira kikam balang. Ngi kelempat yang sakira ka imlang salang. Ngi kelempat yang sakira ngi impat long reki saki ha ka jakatere. Ha kino. Ladang ngi im sisiana benta jong Jisu ha. Ngin sayo i ya kita ke bar khoi. Kadak kasin bagi impat long kumta. Kibriu ki isi yang ngina benta balai. Namar ba mangi ngilong arsap. Namar wengi ngilong kiba kenriang. Kabamut ngimpat long ke jing syai jong Jisu. Ngimpat long ke jing syai jong Jisu. Kani kadang dei ke jing ale yang ap depi ko man ke para be. Bengin pa syo blai. Mat kan mau ba ke jing jong ka krau palat engi. Ladang ngi sa u ma u ya sa bat ngi ngila ban le ke barok. Ngin la ban sai so ro sibun. Ngin yo e ke jing em. Ban kan mau ke wei dekat balai ong
ya pi la pen khoi lupa da ka khubor bal kal kran hapi Beriang ya kani kajing kular jong ka tien jong blai ha kajing ya le jong pi ha kajing ya inti jong pi bal jisu wat ai ba kajing penrem kan te marau ya pi Beriang ya kani kajing kular ya pi la pen khoi lupa da ka khubor ka ba u jisu la ai hanga ba pi en ro ya jisu Christ junam amen wa beneng to ai ba kajing ngai ka mela ai ngi ha kun jong mi u jisu Christ u men jungi ba kading jong kajing e ka la pen raham ki do no jungi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya kajing kan ba ka khu na menta kajing wan ka hima jungi to ai ba kajing e jong mi kan pen kalai ngi shakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sembai kin pen kalai kolong brio man brio na shapo ba ya kajing tha baro a kajing kmil ti ba tikna ya ka beneng ba thamai ba ka pathe ba thamai ha ba andala job ya ka bo jong ka snio ka burom jong mi kan ting shan chabam jukot to ai ba kajing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong kajing kermen ya kajing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba kani kajing e kan pen sap riang ya kajing kemen ba kajing sok jong nong pen em jungi cha satla ka pathe chami ublei jungi ubala ker ku junam kan long ka burom bar kajing ro shi junam amen Kudono utam Jisu tersin ai kemarian rap jingi Kristan tu doai na rumta jingi